Shipungut kisnar kai klau kila syak siat yap ha keje kun persya iki sipai ha kaput jong ka India bat ka Myanmar ha Khandal district jong ka Manipur ha kamit jong ka Sengi Balang ong ka Kubor jong ka Army Eastern Command. Kajinya siat ka sedang hadin ba kiti ki kai klau ki terkuli ki sipai ki badang khandra ha ki benta jong ka Shnong New Zamtal ha Khenjoy Tanzil jong ka Khandal district hadin baki yo jingtep kebatikna ya ka jingdon ki kai klau ha ketika jaka halor ka jingtep kebatikna baki ya ki kai klau hajan ka Shnong New Zamtal Khenjoy Tanzil Chandel district ha kaput jong ka India Myanmar ki sipai Assam Rifles na ka Spear Corps kila talasi ha ka khat sauterik jomang arjar arpsan ong ka jingtho jong ka Eastern Command ka ba labu ha ka X ha kade ke jing khandra ki sipai kila syak siat ha ki kai klau bat kumta kila pen phai kila pen khlanya ki sipai bat ki sasiat kala sya kaliang jung kiti ki kai klau bat ha ka jiale ki don sipungut ki kai klau ki balayap bat layok kurup ya shibun ki suloi bat ki kuli ong ka Kubor.